Shubor nakaslem jong unongsan hima. MLA ke 17 North Shillong constituency Barit Adelbert Nangrum hanya kajanbet ulalet banyak kendo yang Menteri Katnat General Administration Department uba sustenance sotun banyak ran ha kabede bat kajingtai thamai biang lani ban pinbha ya kamigali house velur spring of hope habakran chikla pathai kubor ubarit ulapin pau bakadon kam banyak ran kum kamat kabakongsan Uloong baha ka jinglet ban sumare ladi ha velur ulalet ban juripru ya kate ka Megalia House barlalapru ba kate ka yengsa kalator bat kabam dan jing shinganchu shu uloong ba ulawanra ya kane ka mat hayeng dorbar thawan ha ka autumn session kabaladap bat keliru ya karu kompenya hapo kate ka jaka bakat nungut kinong pang kila sha kantat ban sa ha kate ka yengsa bat kat nungut kibayo pat ban sa Na kaliang uba Adelbert ula kentu lingba Menteri Katnat General Administration Department ban kintu ika sarkar ban shimkhya ya kanika kam khnang bakan pensuk ya kalit kawan jong kinong pang kibade na ka jilla Megalia kibalet ban sha asumar sha kate ka jaka Krisibun fiki polo press media ngoni kadu I Mr. Jongka JD halo ka issue Jongka Megalia House apo velur agani kalong kabangas mo dongkam palat mangis kay babun hi ki saki kata marko mga lapan pau manakani bangwan chakop lidi ngayo ban saki ngayo ban witness ya ka jinglong jongka present existing building mo kabalator bar kabam donju ta jing singai bar haju por kalong ba ngalawan ra ru ya ka kani ka ju ka issue mga kli po autumn session last autumn session ba kanu ka jing register jongki nongpang ti kalong ba jing penpau nong minister in charge kalong ba kade aspa khadar jing register jong arsenam arjar san o ajar apsan ti akaju hi ka snam ngakli tengong kanu pat kiba sha dinai mo ba sha kantai no kalong kumba shispa khadar baca dinai ti kani ka penpau wala dong kam kerki hoi mari kani ka existing building ka don jingsha tang san apartment ki divide artli tu mukalong sipo total jumki general patient but artli ki VIP room ti maso dai hi ban kentu lembau JD minister ba ka government kan le kan come up immediately with a new proper building structure kang bakani kan londu ka parking place ka babiang ki facilities ki babiang na ka banta ki nongpang mar ki nongpang ile chitir particularly kalong cities po below ka David Tik trang ka banta bapang bistom dei namta bakilet na ka banta ban soba ani mari sightseeing jadi halor ta nongrim ngaru kumu we na prank responsible representative ngasudai hi taman shu ai jengmut ngasoba kanum patbiang hoi kumu opposition banshu kanto kata kanum biang ndai kadon kapor ya bang hapan ai jemut kadon kapor hapan kanto kadon kapor hapan ai ke jero ida kadon kapor mung hapan ai ka ketiga mon ti kalong nakabanta ka welfare jong ki general public kamtam ki patient tu ma pon pau halor ka jingdong kam jong thika jaga kamle ke jingkwa kadi ke jingdong kam amar arphui tli ki snam la ya du bodon kani ka existing structure mata ko old structure hang tipo Megalia House velur ti ngai bakam serve shu tar nagarau dongkam ya ka new building rolong proper planning kabron ka parking kabron wifi barang ju poken biang ka facilities kabon umut pa 8 pa rupo city bangim dongkam ya ka luxuries ka nongkai ka ki kamera deluxe mo ngem da dongkam ru ka ba laban serve kam tam ya ki nongpang namar ki don ki ba spend time lemba ka jing sto mo jong ki de ki banai ba don ru ki snap ti kalong ki namar ka dawa jong ka ji dawa jong por wala dei jen bang yo ka proper care health care ka ba piang po state im nongkam manage ti wat mga ko mi khmat nongkam manage ti namar kata dawa ba nga urge ru ya ka government lemba ka lemba JD minister ban wana no immediately yani ka new building ka bladong kam kerke kamalong ka jing mantoy kham tam pi ka kantin spring of hope gidi ban bat ya ka gidi ban pene ka mo
ngam ngam kuat bakani pakan kala kata ka source of sorrow mana ka banta kinong pang jadi halor tanong rim but kum uwi na pring nomik mat responsible representative ngamdon i ngadon tang tulop ka scheme tinga sungo bakat hir gamde ya tambali sumari te ki brio na constituency dani badai ki brio ki basumar na kiwi pat ki banta jong jala mikhalia ba kidon ki bakli bang i po social media boleh buat dalam buat habli ai te ka scheme kabai dai baka 19 jau nomor 17 Shillong constituency belum hab ira po Velor kamdai bang ira ikani po Velor hospital ngara ikani po Velor Meghalaya house kani kalong taban syai bar ngadong kam juba bro nak basai khamtam nak banta ki real name nak banta ki real account kamdai nam ta ki fake account nak ki fake name kabang akwa ban basai kalong beli ladang ai kita ka ladang teruai ta pisah san pulak mo sya ke JD department nak banta ba kanong si banta ngayo bercontribute lang kumway na pring nomik mat amar kamdei kumo ong ifi kamdei tang kipu na po constituency balik ban sya smar kani kolong si banta kabalong si banta ngayo ya kaban kata lem khamtam ki produk personal bar khamtam ki citizen jong ke jela Meghalaya tibat ngatrua ya kani ka san pulak amar kumbaga ngalapan pau ba hoi ngadon tang tulop bar ka scheme ti ngasim ya kadiru kalau ngasim pa ba ngais pa ba ako anbu ko jikli hatu long ka pop si ada ngasim ta ka scheme na po constituency man ai po Velor Meghalaya house kalau ka pop si bali kalau ba kala si mo tinrei kani ngasmo ba kumwe na preng no mikmat ngayo ru ka ban ai ka tiga yang tiga mon mar kani ka jing offer ka jonga ka jing terwa jonga kam ka first time membang along MDC apo district council menchua along concern ba na ka banta boundary tiba ngajupan pau apo kayeng darbar thawa jong district council bakumnu kum ki primary ira rangyo ya kaban dekat no mo neka scheme ko bangidon let's say san phawajar morway UMLA temut lai phongut ki MLA ngidon oh sorry amut lai phongut ki MDC apo kayeng darbar thawa jong district council ki HDC temut lada ngi khailang pat rangi dekat san phawajar kanwan kharsan lak pangala set up ya ki developmental activities haki hagi sensitive area khamtam ki area ki bron ka dispute kadang bangina ban penne pansa ya hok long try khamtam ka khando siap tingani kam ka first time ka bang terwaru yang ni ka san pulak mo tindai kani rumah sudai ba kanong jing sarong ya ka constituency haka kerteng jo constituency mde haka kerteng jo mali haka kerteng jo constituency 17 no constituency mala bu ko jing tho mala terwa sha Mr. Padaburam Jongka JD department tengah ia ke jing start Jongka department kumlokan penbiang ya taka namut ya kita gibanta ha bangar manla ban fulfill ya ka procedure ha ka bedai kumlo ban pendep ya ka ban pendep ya ka procedure na banta ka kanika operationalize si banta ka bolong ka contribution ke jonga kani ka di ka bang skopan paul ba jongfi